ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi ta ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong. Subdivisional Magistrate ka Mairang Civil Subdivision Mairang hakakan reuterik ubnai nailor arajar arpuai ula khangkut ya ka kanshi pelun na kadaw ka jingkiu stat kibapang COVID-19. Kajaka bala khangkut kilong ka kanshi Maurya, kanshi Bangla, kanshi Raishan, kanshi Mautei Jerong, kanshi Mautadan, bat kanshi Maupanang. Katkum gani ka hukum anam sya yano ruban rung ha kate ka jaka khangkut lai no kinong trei jong ka tanat ka koi ka khia bat kitu ki baliyo jingbit no incident commanders badai pek bat baro kinong song ki deban songkhop halaying lai no kinong rep bat kitu ki badan benta bat ka kambala shispa sngi kinong song ki balai rep ki balai riang ki deban lai bai tang sya ki lengkha rep bat wan pai pat shalaying klem daya khle bat ki waipat Hadu menta ki dan ars palai pun rengut ki pai ba nong song jong ka than kinshi pulun ki bala sya kta hau ni kunyang jingpang.